start with small beginning. This humble wish is from a tender heart, casting the future, grafting a new world, making a human and burning a flame. Master of wisdom, angel of your mind, shaping crystal out of gold. Kinongelam ke School Presbyterian Shiliang Mentang Secondary School, Balaseng Haus Nam Khat Khandai Spa Prapaunyau, kum shibenta ban penmi pisa ya ki jingdon kam ke school, bakun thop nadu ke jingsiu tulop pi kinong hikai, bat kinong terekani ke school, bat ban la ru ban pentulun kam bhai ka jingnang jing start hakas nong kathan, kila penlong da ka fet ne ka sngi. Habakran hakani ka sngi, kum ukong san uranik tan lengdo tangkhar ula ong, baklem da jing pet Shiliang khmat, kesorkar kanyara ban le ka babhae kani ka school, da ka baban rap ru babun sin hi ki school balang, kilong ki bale abha, bat yo i jinga ya ka jingnang jing start. Ki makan sai jo kene ke balang ha ka ba pinyo bandan ha ki benta ki ba pair ha ki position ki ba pair dei ma pi ki ba long kala wei jo ka ri ba ke jat ban reu ei bala bantit ba dei na pi ki kon samla ki khna school ki ba pin salong ki MLA ki ba pin salong ki MDC ki ba pin salong ki nong yalam shnong ki ba pin salong ki nong yalam balang ki ba pin salong ki nong trade ki officers haki department kiba pair kata kadai kalawai jo ki kon samla ki khna school ya kaba phimpat tip lapa ka kaba phi phenlong school sitek nama ba ka jingduk ko pan bomyo lat pan pendek ki school nadu 8 9 10 secondary level kumta anda ki riwang ba kirong yalam jo kabalang jungi yo i gani ki pet jingai ya kalawai jo ka shnong ka tha jo ka shnat shani da ka wai ka jingmut ha ka snang arajar khatsaw kabalang Shiliang Mentang hangni ya kawai ka jumut kawai ka but ka bon ngil arai ban punkiu ka dan ban sedang no ka secondary level haga ka school juma bat haga khatsan haga kna trik dong private arja khatsan ila sedang bat enroll di kena kelas 10 kelas 9 haga ka school jingi sen bat ngila ya kuntu ngila yo jingi ra perlu malang le nang tai ni nomi kmat jingi no kan disi amale bat ngila penyai jingi ka school jingi bat kerpang ba ka jing tre borba hi jong kinong shong bat ki kun jo ka balang bagi snow kuman sibun ya haga ban yat hu saya haga po balong ba jing trace tom jo kino hikai kamane jing komti ki kna school balong ba jing yarap barat ba jong MLA jungi haga sedang arpoi gila yo ru ya regularization opening permission jong ka school secondary jungi hadin gila yo kani gila snow kuman si kadai handrai kat bang dang ya ni mat sibun ki jing asar ban sip tulok khamtam kino hikai mentang idon Sawut kino ka secondary ki bangi siu tulok na kaliang juga balang ni siu ki ru ka jing siu ko bakandian bat go pli kini kino ka jungi ru da ka mon la lu ki trace ngobha na ka banta bat pergiu ya ka jing nang start sikili ki dong ki snat jungi da ka jing tumu juga ka fi na bangi penlong ka pumne ka long bai na ka banta bangin pennik pisa ya ki jing dong kam jong ka school jungi khamtam na ka banta ban siu tulok ya ki nang minong kai jong ka school ka jungi Jingnang jing start man go wini banta go yang kam haga imlang salang go ngi but haga jing layong go por haga jing layong go juk waga jing im go ikam gibru lada klem go jingnang jing start impo di chin le man go ei haga wa u lai chawa chanen u lai chi kam office u lai chi ki thau sumar kam ter lada imem go jingnang jing start Siapa wongi ga jing himkia lana jing ken corridor yong ki nong chong chinong yong i ya ga jing nang jing stal ngao chong man tiao ha chnong da jo yo wan ki man be man pa ni chnong